Uba Fantin J Lakadong u Kyrtong ka N.P.P nalai umkra Malki constituency ulalong ubaningkong banit Thep Kyrteng na ka Bynta ka Ilekshon banwan syaka KHASI Hills Autonomous District Council. Lasenran lang da ka kuram jong ka kong amprin lingdo ka badai ka MLA jong ka East Shillong bat uba Lakadong ula pendep ya ka jing Thep Kyrteng ha ISBT maulai mauyong. Habakran syaki nong thok kubor menta kasngi uba Lakadong ula penpau ya ka jing shania halor ka jing job jong ka executive committee balayalam da ka N.P.P kadba ula pentik naru baka Seng N.P.P kan thau ya ka executive committee ka bathamai hadin ka election ula pentik naru ya ka tin KHASI kum ka subject ka badai ban puli haki school primary la da usha jit biang Kijing pendep habai pen bakaan le labun pi saya don hang tei lai ki bills ki ba laklaan ki labun mai kalan habi dei ki laka habi dei ka denage habi dei ba kino bun ba ki bel ki ba milaya trailang ba state government trailang bat lat ke jelang jungi te habi dei ba ban sawan pat ki sisang ong ada job swa sabatai dan dei ngan ong ba kai ka mga trang mga kalong ba nakwa ba kentin KHASI jungi bahkan long compulsory no aka primary education kata tadi ke wiswa kemat bat ngin saya budin biang dalak job marki bun ba ki kam district council bang habis baik Menteri rang ba